Story telah London Network Daily Post. Menta perlok nawara HP ke kubur. Silak ngut kispai Rusia hakupiangs. Petkarat kispai Ukraine. Tong ni sengap. Ting ke Ukraine. Namar bakanton ke Rusia bunba kispai. Kitiar kitar hajan noden frontline. Unong aktian jong ke Eastern Force jong ke Ukraine. Upentip siya ka local TV. Siya pang ke jingkanton kispai he ke Rusia. Ka Rusia kalalum palat silak ngut kispai. Hajan laiman bat kopiangs akses. Kendai spa teliki tank, san teliki artillery system, palai spa nyopo teliki rocket launcher ru, kambala depeni. Kani kejing penklan sipai bat tiartma, kalajane keju haba ke Soviet Rusia, ka pai ki sipai ha Afghanistan, hakis nam kat kendai spa nyop kendai, bat kat kendai spa prap kendai. Usar hel Sherevadi, uno ektin nakamta ka Eastern Group of Force sa Ukraine wang. Kanong syun kalalum ya kakanhun jong ki sipai ba klan borbha. Ki pelek jemut ya ki baro kenang ban job ya ki defense jongi ki spy jongi ki dan ha gejeda kim ailat ya ki nongsyun ban kri sendan nya kasdang nakata kadao barabor ki hit ya ki spy Rusia ki kwa ban peni kumno katu kan ki jing job nakata kadao ki pelek jemut ya ki jing seibor bahe jongki ha kan ga direction ban peni bakila ya katu kan ki jing rthma hadin ba phil ya ka bakhmut operation ong serhil Sherevadi unoi ktin nakamta ka Eastern Group of Force ha Ukraine ka area Hapreng Kharkiv Luhansk kidai ha ka ba ka Ukraine ka launch ka jing hartma persya jongka ka Ukraine ka ong ba ka Russia ka plate jingmod ya ki landing unit jongka ki motorized infantry units ba bhatam hapo ka area dei tanggata ka Russia kala kanton ni ki spy hima but private military companies ka kupiang skala sya palailut ya ka jing hartma persya jong ka Ukraine ha Kharkiv Oblast hau banai September arjar puar kita yau hadian haus nem arjar puar ki spy Ukraine ki yok kini biang ya ka laiman kabadan hapo Donetsk region. Hakawai par kaliang ka Deputy Defense Minister jong Ukraine ka ong ba ka jing temu jong Rusia ka dei ban pendeko ya ka jing hartma persya. Ka Heina Maliar ka Ukrainian Deputy Defense Minister ka ong nakamda ki spy Rusia ka syapang mingi ka diga main direction ha ka jing hartma jong ki. Nadu banai January ka Rusia kala pelit jingmut hangtai ban poy ka administrative border ha Donetsk Oblast. Ong ka Heina Maliar ka Ukrainian Deputy Defense Minister. Ka report ka ong kispay jong Ukraine ki karandin hakupiang direction kadaw balaya bun kispay Ukraine kamba ki shibun teliki question claim ka jingmenjor jong top leadership kublish bun story tela London Network Daily Post.